Wushu. Wan KHASI tarik ukala lengkot arhajar arposan, bat ke Jowai kala Iphuh Iphieng bat dap da kecingkemen, habedeng gijing Rakhe ki babun ban pedang buram ya Snem Thymmai. Hakani gijing Rakhe la saki ya gijing yeshim benta shidhem jengki dong baper ha ke emlang saalang. Kani kalong ke kubur ke babnia. God arajar arpusan ke Jowai ke Saki ke jing lekmen kum shi benta jeng ke jing Rakhe Snem Thymmai hakaba ki shinrang ki kinthai ki samla bat ki khna ki laiwan lang ban lekmen kum jo ban pin i ke minsim jeng ke jing long kawai haka emlang ke salang ba ke jing sarong ya la kerti lazang ya kini Sngi la ke jing ya bam sngoba kumba julong haman ki jaka haka bagi para marjang ki la lum ban ya bam lang kum kadak jong ke jing teli hadin kini ki surok ki la dap da ki nong shong shnong ki bla shat kemen bat ya risa leng bagi jing tem ki jing put bus ngau tenat ki bla pin sawah ke leng saudong ki shnong ki thau da Iphuh kre yom I dewa ki wi tuan ki dorbar chnong jar Iphuh kre yom ki de u pediang worom yo Snem Thymmai Iwa ki de jo le higi na ki port hewa I ga senjuk da chimkti ina do nen Snem honu Snem to da le I yol ki nang pentha chu I bangwa ka program ko hai ni do ka program ko penyo ki jingi chamlang ka widan yong wa ro ki dor ba chnong ha po Jowai penyo I ka wi ka jingi snyao yong I ka widan ka wa emi ha po ka chnong ka thao yo penyo ka jingi me ya wa na ka wi ka chnong ha wi ka chnong hai wo pediang borom yo Snem Thymmai yo hi ker ku do le hau Snem Thymmai hawaro kilia ka program bakongsan kala long hayom siang hakaba ki kunho na ki dong baper kila penina mi ki jing shat be itenan ba ki sur ki bathiang ki jongki ki bla kring ye jing mud jong jing Rakhe Snem Thymmai kani ge jing Rakhe kala long shisha ka ba I shong kun hakaba ki tiar tem ba ki sur ten rai kila kudop lang ya baro hakani ka Sngi Hayamu siang ki kunho nang shementa kila sha pdiang sngoba hakinong ya lam ka sinjuk wa hech nong Jowai District Tourism Officer District Tourism Promotion Society but ki board district ka West Giant Hills udoloi ka ilaka Jowai uba poromon kinjing ulai shembenta lang hakani ka Sngi but IT ru ya ki surnot haringkat ka song pisa ka ba arpo hajar shaman ki kunhon ki bai shembenta ka jing no senyang nakaliang katnat kam jungo kai prathai jong ka jila Pediang burami yo Snem Thymmai Snem yo in kong chwa de sai dinang pat ikam ka senjuk na ka por sekapor de yi wo pelang yi ki chnong ki thau ki we ma po urban Jowai te na ka por sekapor jo kun kun mu yi ni wa ka message ko wa I pun snyao to yo em ka te ka jing ya terlilang ni ba ka Jowai yo I warap man fair ko ka celebration ni ko New Year te lengba ka jing pun kre yang ka senjuk kamjuk le deilang ka office yang ka tourism officer khudlang I bro ki khon ki weng po Jowai yo wan gi ni ka Sngi wat khamtam le yo em ka te ka jingi terli yo em ka te ka yo ye promote man untuk edukat ye ni ka chat ka yong in re yo ye promote ye ka chnong ka thaw yong ni pos ka jingmut yong I kam ka department wa ka ni ka District Tourism Promotion Society to kaman ukringi ya ki tourist ndawan ki chaka district untuk wan ki lai ki duk chaki tourist spot they don't know our culture myo ki yakani ki to ki various aspects of part of our daily lives and part of our celebration woman very unique I think in the entire country lem kam kini ki kachnong wo woman so united yoluti wa next year with the help and we would need your support also from the media especially we would be advertising this event in such a manner where you host yakiniki tourists especially for this festive season mama we plan Kajing Rakhe mentau Snem kala Saki kajing shementa jong khat pratli ki dong bakenthop ya ka kemu snyang chut waku la thalabo tempang yamu siang line mission compound min thong pepali dong mingi kli min krem kli yong riang min tru penthornen salaro lum suyung musalingkan mukerdum lom parian panaliar bat Caroline Kajing Rakhe Snem Thymmai ha Jowai sa shisien ka long ka job bakal pin I ru e kajing long tili bagajing lekmen jong gadong ga than baro kawai Bureau Report DD News Meglaya